Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilongi khubor bam da kasngi. Karkum gitlong khubor bala yolum naga ka Liengsuiñ ha Kolkata. Layuthu bahaga khat sauturik rimphang arhajar at riu lalap yakowi ka jingthoh ha kapan khana jongka Liengsuiñ Indigo kaba Suba jingthoh badan bom hapo. Layuthu bakati ka Liengsuiñ Indigo 6E7304 kala temu ban mi na Kolkata Shillong ha kapor khandai khat san bajimin step henry shwa ban zdang jingye kiu kinong trai Liengsuiñ kilalap yakati ka jingthoh ha kapan khana kablatho kadan bom ha ka Liengsuiñ. Hadin kani ka jingya ting kala sapriang hapdeng kinong lit nangwan ha ka Liengsuiñ katkum kitalong kubor. Lapin hiano ya baro kinong lit nangwan na ka Liengsuiñ balas dang ban talasi pat ba yakati ka Liengsuiñ ban pintikanai ka jingshingan. Kipulit bagi bor pahara kidang tokit mentamano bala banbu ya katiga jingthoh apo kapan kana weihe officer jungka ka Liengsuiñ Shillong layo jing yathu jingma haga ka Liengsuiñ Netaji Subhash Chandra Bose halor ka Liengsuiñ Indigo 6E7304 kabatmu banhe na Kolkata sa Shillong. Ula pentip ru bakala penkenria ya ka Liengsuiñ shaka isolation bay balashim ya baro kikan kila jingada kat kum ki kendon jing trekam balabu kenang man benti kena ya ka jing shngan jing ki pat ba ka jing trekam beti kena jangka ka Liengsuiñ la yathu bakate ka Liengsuiñ la ban mi biang sha ka jaka bakalet ha ka performance step hadin baladep ka jing toket jingada ka papura.